Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Hadien ba la ïoh pdiang ïa ki jingujor na ki samla bad na ki kmie ki kpa halor ka jingpynslem ban ai ka domicile certificate sha ki samla kiba apply ka kam shipai BSF, General Duty nalor kiwei kiwei, u MDC jong ka Saphai Sahsniang Constituency, u Bah Rikut N Parin, ha ka 29 tarik u Nailar 2025, u la leit ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District ban ïakren halor kane ka bynta. U Bah Rikut u la ong ba ki samla ki hap ban ïeng ha u lain uba jrong da ki kynta bad ki hap ban pynlut ruh ïa ka por bad ka bor, khamtam ki samla kiba wan na ki shnong kiba jngai tang ban ïoh ïa ka domicile certificate. U Bah Rikut u la kyrpad ïa u Deputy Commissioner ban pynsted na ka bynta ban ai ïa ki domicile certificate shuwa ka 5 tarik u Nailur 2025. Daphi Ralin Sungoh, Shining Power, Seiborlang Power, Janai Phalangwai, Imi Deka Imi Kinongrup.